man phai dù baka la ding ai ayung ila le man kasi nakabanta try ni long na em ki sa ki ni long na em ki shi ti ni kop na em ka do try ha jing em man kasi habang iong i Christian ai ba jing em jong i kan lang kunta bet yo jing long jing em jong i kam ya dai satya akan long ka jing len yar haski bishar nhìn phải ba bà nghe khi cầm mắt tin như quen phải đồ chừng long chừng em cho nghĩ khi waking your look ti ai bác chừng em cho nghĩ anh lòng chừng bị u try cho nghĩ anh lòng chừng bị u try à chừng em man kasi habang iong i Christian ai ba jing em jong i kan long kong ta bet yo jing long jing em jong i kam ya dai satya akan long ka jing len ya asni bishar akan long ka jing len yar hasni bishar